Khasi Student Union South Khasi Hills District mentaka sengi ka arpo khanai tari ukala lingkon kilalet ban ujor show Chief Executive Member jong ka KHADC halor ka jing yo alat ki brio banabar ka jala ban shnaya ki yo ki hat bat ki jat jingte ba pher ha upur usam jong ka ilaka maulong sodaship bat ka hima sora ka badan haki thain majai bat ishamati habakran shakilat pathai khubor na kalyang upresiden ka seng usamla Reebok Star dingdo ula ong ba ka jing ujor jong ka seng shaka KHADC kadai hadin baka seng kaladap ban ujor sha usodar ilaka maulong mat hima sora katba na kalyang jongki kimshem la le ula ong ru bana kalyang ka seng ka sngo khyai ka jinglong jingman jong ka than namar ka jingjale ki brio bana bar jala banle ya ka khai pateng hapo ka than ula ong ru bah ka jinglap ka seng omduna shu ya ka shiphotali ki jaka maneble bana bar haki than ishamati ula ong ru bana kalyang UCM haki sngi banwan unhyar dalade ban jurep ya ka than bar ula ongru bahagi singi banwan na kalyang ka council kan hap ban khot ya usim ka hima sora shushu na kalyang ka KSU ru kalabu ya jing maham shu council bomdai ban le politics ya kan ka kam bat ladaron ka jing le politics ka seng kan shim da ki pat ki sinjam bat lada ja ka aka ka council kan hap ban kit kli Tingilawan bani mani kendu mat UCM Nomor kumaha to kapor kabala adat i nagalian jungi kayo i po social media halor bang lalik dan prai teri ban nagalian kibar jelak la thau jebor tedan ko to kusni hing la kular bo ang mania kali ndre ke jing bom lak jong CM kapan kelai ni bangin slam baru ka gani kesni te wala mentan ni sutu bing la slam ru ke jing don meeting jong i ring ya sya nomor bakani ka de ka tauba kita ka than jungi jati ndre ke jing sultanat jungi nagalian kaseng golong ba nagalian jong CM ru la kular scam ba kani kala long serious hadu kata-kata nomor ba kajing komplain jungi akani kesini ke pemerintah kalong beteng ka ilaka maulong sergaship berkunjung ru ya hima sora akan kajing lap jungi joseng nomor habiade bu kemolong ngilap nomor ba kidon di ketu kat ni dibri belasna ya kayo adin ba kajing khatno jung lur sya ya po samati la kayo ka beki khot ka pentaum dan te hadin pat kila lek ben snayo stasya lubia kali bari tena kalang jungi ngila komplain hadin pat usordar mlei tena kalang jungi nglawan ra ya kijing komplain sa sisin pat ha kmat jong UCM pada kaju ko poru nagaliang jungi nila komplain ju baka haka ilaka maulong hi kibon ki jaka basyutei barit kita ki jing duai belai ne ta ki wai pak jai bere kamtam ki bar jela kilabon kim duna shu ya ki potuli tarkum ka jing yo i baki sakhi jungi ka seng ki lawan ka jong kmat tena kaliang katar ni keli ni sim ki keli ba balai nagaliang jong ki keli no sinchar ki bami atau kapor balik ki mak ni habal penduk pendam ya kini ka jaka ka ba kila syutei bian kata ka jaka mani ka ban komduna syu ya ki spok ko itili bada ka juga poru ilawan ban komplain habi ade bat sim juga hima sora bat ya ka office si borok goi namar ka jing doko ha ka jing terikam hang hiatan niru ngidei na po ka ki khon ki hajar hima sora hinrei ni suthu bana ka kapor kam dei ki jing le don bor kam dei ki jing pen ibor ka jongi ya ka hima hi borok goi nrai gadai ke jing bom asya naga liang ke jongi gaseng nomor naga liang ke jongi gaseng ni semua banbu nomor ba kali ke office jong sim hima sora bakat no sim ni jurung man kapor na kapor sa kapor ki jing thok ni ju pen her sa hima sora nrai ni i bikim seiso si seru nilai keren ni kita borok khoi hadin nilai compile borok khoi ki jing thok ki jing tar bar ki sakhi borok dilawan ni su CM nomor kani kala long ba pensat yang ni ma su benong ban susya hadu kat kini sini bentang nomor koi ke jaka kalong ba ki khasi jongi ki kenduk bagi dekhar hadin ba ki aisa ya ki hindrai kadon kapor baki dekhar pat kila le don bor kan trai ta jaka tenrai no usim na kaliang katar umlei berkunjuru haka hima sora hangki hapo majai hi omduna shu ya ki shipotuli kita ki ying mane ki bala shutai bi an ki barjala ikini ki jing berkunju i kini ki jing tai ki bala long bi an na ki barjala berkunjuru na kaliang jungi ni ong ba piri ban pri ya ki sensos ban shu ong genuine ki dekhar ni mlasya na marbalai ba hapo majai hangki kila bun pelat ki dekhar bat hapo hima maulong hi kila bon pelat ki dekhar wala kataru kimdan ya kijing pensisya bagi dai kita ki bre bla genuine ne ki dai ki berang suwan ro bat sakawai ka jing ujor jeni kalong ba nagaliang jong CM ru la sim ya ne ka kam ru la ong bangin ai kijing tho ban khot somon ni sim bon ai ka syuko salor ka jing ai jaka jong ya ka simrita buro ka badai ka lok jong pratap das ya ka tu la ai ka pata jaka kalong ha ka arslim aja khat ar bat kumjuru ai ya ka NOC ka no objection certificate ban sna ya ka hotel kata ka buru residency hang ti hapo majai ha usnem arja kan nyo
kani kala long bi an coba palat ula penkheng om yang tang ya ka an juga district council ula penkheng du kami kala ya transfer up ka ba ka kan rais pa nyu kuai tena kali yang jungi ong ba pidai benne ai bara ka ju ka por kidan sa laingut sangut kibar jela ki layo jaka hang thi na kali yang jungi si mumla su ban aju ba adu kat kimik si minta nimbar si banwan mi sport district council namar ba ya u Bisnupal ru ikli ba uyo ka pata jaka nanu manu ba ai rengkat kidulir kun kisaki ya kata ru kunwa banai teng ru ya u Rahul Roy u badon ya ka ying hang to armala hapo iyo majai bai ya urung ilapan ya gijing pensyai reina kalian jung sim hadu kat gini sengi benta umla kasulong no balik si yo de bula ai ru ya kata ngimla bentip nrei council kan ne ya ka kamram ka badon kam bara ka ju ka por habiade ba kita pat ki jaka ki puta habede ba kata kayo hapo maulong na kalian jung sim ula kular ba unsahir hi biang sa sisin kesni kala benlong no hadin artayo nomor bahak ini kisni ong badang bunkam ndrei habiade pat kata ka jing ai jaka na kalian sim ong ban ai na do ka somon ban khot syuko sim support district council barhaga ju ka por pat habiade ba kitki jinglum musur bat kita ki jingsna ya kanika ying mani na kalian jung sim on ai gijing tho ba ki de ban kan prano ya ki kli mo sanchar di bahak atau jaka ka ba kita ki jaka ying mani dekhar ki babur tena kali yang jungi ka seng hi ni thu ba kani kamdei shu ka issue ka batang menta kani gade ki issue balana lada na kali yang jungi ka seng ni dang khain sting ba ki kli no sanchar ki dang khain sting ni thu ba ka majai ka maulong kithan sila shathi baro nin sangam jolop sisi sisi namar kumbang ila ya pensyai metan husi om palat shu om duna shu ya ki hajar nut ki bar jela ki badon hapo kathan majai silai baro namar pin khen ne ki nong bomma hapo ki kwari ru kim duna ya ko kwari ki lai phongot katar ka district council kamdon e ki jingtip avire ki kor kisla pin khen ki driver truck ru ba ki dei mona ki don driving license ki bor na bar ki don kampat ya ke labor license jong ka district council nama ka district council ko bapej ya ka khai ka pateng ka bapej ya khendo ka siap ni so thu ba trading by non tribal ru ka de district council ka district council ka de ben simphia namar ni na ka ka seng ni so thu ba nila kremting e mantan balada ka council kamla ni e la daja e ka seng ni hiar situ la daja e ki hab ben sim ki klik na du ki klik no sanchar na du ka council ka hab ben sim ki klik namar ba ni so thu bangi nila long ki barik pa aga ti ka tha ki bar oi bat haga ju ka por nila complain ya ka Rama Krishna Mission ka badan hapo seorang bat kisaki kisatar ngi sa aya pi ki press namar ba hapo Rama Krishna Mission hang thi pi de bentip ba ki dekhar kim duna ki bon palat ki tamspa kajing recruit jong maharaj ya ki dekhar hang thi kamut ba amduna ya ka arpo arteli ki skor ki badan hapo ka hima sora ha ki don ter sakati ka tha jeru sobar habu mau smai kini ki de ki jaka pule ki ba maharaj udan nagaliang jong ka RKM Rama Krishna Mission tenre ukhot pat iki breu hang thi banri hapo sora kamut bala dadan kanu kajing trei kabala dari desa kan gunu kathain kadai semau smai kadai sobar kadai sila kadai selai dengan kumta ter segitu kiskur badon upha di tiki beri ulajong nang tina po sora uba pensa upha keleng tahdin nakalen jungi kaseng indalai ni pan di ID bu demo hi uba isu hi de ka ID ngingi keli mata ba umaharaj udon entity ayu ba kane ka sarkar ke jungi menula aibor ka government ni umaharaj ben isu ya kata ka level license menolak aibor ke district council ya umaharaj ban isu ya usketri jongka Rama Krishna Mission ubelasi kini orang tu ban identify bakini ki nong trei ki bala presisia de usketri jongka Rama Krishna Mission de ya kata ngila de mention de nakaliang jong ka council kala pak pre mi ki jingtho ban keli ya ki jingdon joki pre hang thi hapo ram ban keli ya ka provisional tax ke biade ka council bat nang taru nakaliang ka council ko ang ban simpiai kini bro khoj kan le ka bro kam namar teng kumban syia keren hang ni ke jing e hang ti hapo than juni labun palat ki bar jela namar ba kumban syukren no hang ni khniat ngan supan kan ma namar haki singi ki bala lek ki don ki bre ki ba tho i ti jing tho apo kon ro ki bong ba kinu ki bo ikinu trei dakar bala daja e kan haban sim ki jing ki kle ni na kali ang kaseng ki asu hi ni so ban ai buram lada ude simet ne lada di kenhon ni so ban ai buram namar ubre uba tho e ko to ngis no thu ude ubre ublai kendo hala ka jong ko si namar kumbong susu tham tang uta ubat hari usia uta usu igi jingpang kato kamdei tang jing tho nakali ang jungi gaseng lei ni pen tikana namar ba nakali ang USP nakali ang ka SDO hapo sora hang thi kila khot lut igni ki klik no sanchar kham tami usim ban lum ye ki jingalang ban thuet i taki breu ki badan kiti ha ban ta e kato poster hendre ngi pen tikana nakali ang jong gaseng ni kloy baniro lada ude simet lane lada ki kenhon ni kloy ban ai ki jing kershan juga seng galong banang ni sekhamat ni nyim don kam ki jing tho
ni na kalian kaseng ki SU ko baniarap i to jing thok ban panskem yin mi na ne sekmat ban ong ban khenra lu ki dikhar ki badan po sora namar ngi ma sya syu ngi ma pe namar ba hapo sora tang kinong bella ki banabar kim duna syu ka sawah jarmut ya kata ka detail ngin sa ai hadin ladet ben le khenra namar ngi latip lut ki jaka ki ba ki dikhar ki yo ban wan bella po ka thang jong te tanggani hina kalian jungi kaseng ni kwa ba ikipai ba baro bakini ami bijing krailang kimdei ban ong bangi ngile ya kani ka kam tang bi sini ka himang bi sini kata ki ilaka rai ni kwa ba mapiru pindon ya kata ki jikit klik na banta kari be jere namar ba kani ki jingpun jongi jong kaseng kamdei shu batang menta namar na kapor sa kapor ni sutu ni laju lek ban ujor rai ka jing shim sting jong ki bat ni maham ru balada ka council kamut tang ban shu penbit yang ni ong ba ni long ki blokloi la da jai ni kaseng ki hap shim jikit klik namar ba nakaliang juga hima kasni ka bala de pi pila yo i pi saki da juk mat ka hima kala khot ban long kong san yo CM jungi ban play ka parking ngan suya thu pi ka to ka parking nga de play so du CM ha usnem arajar apau ke e kani ban khot ban play biang yo CM yo de ka taktik tang man su pan bi no ban ong ba unum le e na kijing aja ka jung u su du khar kata te ni nakaliang ka seng ma ban pia namar nakapor sa kapor ni la ju le ju jor ki city bro khot ni la submit du dang ni de na kata kada ngi ru ngi kerpat e council kamdei benle politik balada ka council kale politik ni so thu ba kamdei shu ka babat e khendau ki ap ni ki samlang hap ni chikmat mar ka khendau ki ap ni kwa bandu tang si so fit ru ki we pa ki ba